ublay ya phi baro kapang kabangan keren hapi menta kalong komnu ukalu akutis uim kitu gibatep bha syapang ukalu akutis satang katu kanesngi en sapen kentang balakar khuyau kane kapen perkhat yangi ya gajing im khoi uni usam lalut uba ya ka komputer bat ya ujisu ukalu akutis udai usam lalut na Italy ulaklat house name arajan riu man kapor usngau tenat ban ong lakha yangi sya ka perthai da ke jinglong basisya Henry ngiyam da ke jingbom sisya kajing pen kentang balakar khu yau akutis kalong ha kasipho tarik urisau araja arpho ban pen I syaka perthai ya ka jinglong basisya jong uni usam lalut ubalaklat kadba udang dam tang khat san snem karta lakha yau ha kasnem siajar khandai spa khandai puwai ha London hadin kajing kha yau ulalet sa syamilan udai ukhun ba marway uwan na kaying kasem bariuspa bat uyo kajing bakarpang na barop usngau tenat ban penlut kapor bat ki paralong bha ya kajing ri usngau tenat ban lek na kawai kajaka sya kawai pat usngau tenat bha ban lek karate lek chong tha lek kai basketball song leng bat yalam yai kai ya uksau jong udon la ka jong ka computer ulong batibit bha ban le ki program prepare bat ban sna video wat la udon ki sap babun Henry utip ke ka bakong santam bania kini ki baro kata kalong kajing jong yau blay kalong ka bakar pang tam bania ki jong gane ka perthai imei jong ka Antonia akutis iong nadu ba ukalu udang dap tang saus nem ngilayo ba ulong uba kerpang ulong ubasbun uba ko ngu baru basya skor barabor ya gajing jingmut ba jing sneng jong kiwai nadu ba udang long dang lung bha kadon kajing le buram bakarpang jong ya ujisu kane kapau sena man kapor kadba udang ya na khmat kiyeng mane bat imei jong ukwa barabor bandrung hapo kiyeng mane bat banduai nangta kajing burom jong ya kabalang kamdei bagawan na imei ipa jong namar maki chua ban kha yau kipoi tengkhat saying mane chua ban kha ya ukalu akutis imei jong ipla bai poi ban chibanta sya kamas bakhoi tang lai sen ha gajing jong kingen ba lapen itu ya ukalu hau jisu dai bari sumar yau banapulan bat hakapor ba udang pule kelas arit bat ahe nadu ka kelas kabarit ula keli jingkeli kabajeleu bha saphang ublai bat imei ipa jong kimla bajuba ka Antonia ka ong ukentu yanga banwa jingtip bat ban pule ngasdang balai pule theology bat puson ya gajing la jong ngalasem ya gajing koridor jong gajing jonga menta ngidang ya lenti sya gajing mense Henry kini baro bangale kalong na kada ukalu bangalayo mensim banyat ha kani kalenti ukalu u penlait yanga ong imei jong
Ukalu ulalek ban pan jingbet bakar pang na bishop banyak pediang ya ka komunion banungkong namar udang daptang news nem karta bat ubishop ula ajingbet dado kata kasngi hadu shua baun klan ulek mas man kasngi ban pediang ya ka Eucharist bakut udwai rosary man kasngi ulek ban syabenta sya ka jingmani sakramen imejung u iong upule Bible man kasngi bat kumju upule ya ka kot niam ya ka kot hikai niam ukalu uong ba ka Bible kadai ka jing thau ba bhatam jong ka jing im jong u nadu tang khat waisnem ula hikai kot niam ya ki ba khamret ukalu ula poi sabun kiri jong ka perthai lang ba ka jing pen i pai ba ya ki jing trai sitom jong u bat lang ba ka website ka jing klat ba kan dit jong u kala nang sa kriang stat bha ya ki kam ba ula le hadin ka jing klat jong u kila poi ha ka yeng jong u da ki hajar tali ki sithi bat ki email ukalu ula pen i pai ba ha ka leng kiri ka perthai ya ki kampla jong ka Eucharist bakut kum ha Russia Latin America bat wat ha China ha America ka jing khublai bakarpang ya ka Night of Columbus kabala pediang ban penlong ya ka jing pen i pai ba ya ki kampla ka Eucharist bakut ha ki hajar tali ki parish bat ha ki spa tali ki university ka jinglong bakarpang jong ukalu kalong namar bau pediang badu e ya Jesu kum uparalong ba e jong u kad bau dang im upen i sya ka prathai ba ka jing e jong u ya Jesu kalong ga ba palat lem bania ki e baro jong gani ka prathai kumta ula ban perkhan ban keren bat pendon kam ya ki sap jong u tang naga benta ka burom ublai deina kani kadau usna ya ki computer program usna ki film usna ka website bat ula panchna ki film penbernya naga benta ki knarit watla udon tang khasan snam karta kini kilong na kabanta ban pen priang ya ka jing e ublai yangi kibreu ula penlut bun kapor ha ka media ha ka jing shisha ha ka media kidon sibun ki jing pensoi bala ban pengop ya u ha ka pom Henry ka jing e ba ka jing sliang jong u ban pen priang ya ka tin ublai ka kham kraw bania ka jing trang jing sliang jong ka do kani ka jing long jong u ka pen long ya u ban long unong ya da jong ka internet ukalo unong ai men sem bat jing kermen ya ki samla ki bakwa bania ha galenti ka jing khoi ha ka jing long breu badap sibun ki jing pensoi khamtam ki jing pensoi basir khai langba ka jing don ka internet ukalo upen i hangi iwai pai wai ya ka lenti komdo ban pendon kam ya ka internet ban long ru khoi ukalo utho bala kha yangi sya ka prathai da ki jinglong basisha Henry niyam da ki jingbom shisha ukalo uim ha ka prathai penthame ya ka bom shisha langba ka juk jingsta bar ka juk internet Henry ha uyo i bahag internet kadon kalenti ban poi sya ka jing shisha ban smutho ya kani ukalo ulapan i hangi kalenti baniyat bat komno bangin im haka kajing theo
bapa katam jong galanti ya jungi kadai kaktin ublay. Barabor kadai banlong maka kabayarlam ya galanti ya jungi. Uong syusyu ba kathong jong kajing im jungi kadai kajing im bom jukun. Bat om day kane kaperthai tang sipor. Namar kajaka songne jungi kam day haperthai handray kadai habneng. Khublay sibun bat ublay unkur khu kordo yapi baro.